Te mynta ngan wallam sha phi ïa ka jingïathuhkhana shaphang une u Johnny Libar. Une u Johnny Libar u dei uwei u actor nga lah ban ong uba nang ïa ka ban pynsamrkhie. Bad ïa u la tip kum uta u syiem jong kine ki komedi hapoh ka ri India. Bad long katba dang ïaid ki sngi ki por, ka nam ka jong u bad kata ka jingnang ka jong u ïa ka ban pynsamrkhie ïa ki nongpeit ki nongjngoh, ïa ka jingim ka jong u bad ki film ki jong u kiba ma u u la dep ïa ka ban act ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. Bad kata ka nam ka jong u ka la pur stet hapoh ka ri India ïa kata ka sap ka jong u kaba ma u u don ïa ka ban pynsamrkhie ïa ki paidbah kiba peit ïa ka film ka jong u. Bad long la kha ïa une u Johnny Libar dei ka 14 tarik jong u snem 1957 ha ka longïing Khristan Telugu ha Pakasam kaba hap hapoh Andhra Pradesh. La ong une u Johnny Libar u wan na ka longïing Khristan kaba paka bha hapoh ka ri India. Bad ong une u Johnny Libar katba dang ïaid ki sngi ki por, haba ka nam ka jong u ka la pur stet, hynrei ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u ym don mano mano ba lah ïa ka ban ïohi. Namar une u Johnny Libar u dei uta u briew uba la ïadei paralok bha bad kane ka kiad. Bad ong une u Johnny Libar u ju dih bha ïa kane ka kiad. Ka pynlong ïa u ba kum ka ïing ka sem ki bishni lane ki isih bha. Namar ba u pyndonkam ïa ka ban dih ïa kane ka kiad. Hynrei la ong katba dang ïaid ki sngi ki por, u Johnny Libar ruh u sngewthuh biang biang ïa la ka jong ka jingim, ba u sngew ba u im kum ba u im hapoh ka dujok ïa kata ka jingkyrni ka jong u bad kane ka kiad. Bad long suki suki ha ka jingim ka jong une u Johnny Libar, u la ïaleh ba kumno ba un jngai noh ban pynduh noh ïa kane ka kiad, khnang ba kum ka ïing ka sem kin sngewtynnat ïa ka jingim ka jong u. Hynrei la ong kaei kaba sngewtynnat, katba dang ïaid ki sngi ki por, une u Johnny Libar u la thaw thymmai shisha ïa la ka jong ka jingim. Bad u la pynpaw shisha ba u wan na ka longïing Khristan. Bad u la ïehnoh noh syndon ïa kane ka kiad. Bad u la kloi ïa ka ban shim ïa ka ban ïalap ïa ka khubor kaba long ka ktien ka jong U Blei ban pynsaphriang lem hapoh kane ka ri India. Bad une u Johnny Libar mynta u long sha uta u Khristan uba paka, uba trei bad uba ïalap ïa ka kam ka jong u Kynrad haduh kane ka ïa bad haduh kine ki juk kiba mynta. Namar u mad shibun bah ki jingeh ha ka por kaba ma u u dang long kum uta u actor uba dang act hapoh ki film kiba hapoh ka Bollywood. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa ka ban wanrah, ïa ka ban ïathuh ïa ka story ka jong une u actor komedi nga lah ban ong jong ka ri India. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.